Re, na me ban poi pyrkhat re, dohnud jong me kat kane, katto klam le sñiaw da me ra. Te mar pa re wei beiñ im te. Te wat kam te nong nga sñiawthoh nga wa e nong, wa to mynda mu pa phi ngi phi pusai la doh dang khen. Ïa me nga, me tip me ra doh kane jynjar me pusai pynheh, wa heh me doh kane, semen semen pusai me. Nga sñiawthoh nga wa e nong te nga ïa ki le. Em sñiaw se, nga ïoh suk bha ki tena ki bru te me. Katto jem nur ke, ïoh ber ai sang ki pyn-ar ngur ke, ka khon ba than wei ar met ka pli te pynsti pynrkhoh me ka bun pyrkhat ki bha ïong me. La li wan da ri da lum da sumar ka. Ïoh me nga da sñiaw ha nga wa e ka nong nga em ro kwah o. Pynshitom ki khon ki bru. Nga da sñiaw saja me pusai me la hap sumar me ke. Ngan swei ba nga. Ïoh kyrkhu Blai me, ïoh ku ka ïung ka sem me, ïoh hoi bru me. Da leh beiñ ki khon ki bru nong hei thaw hoi bru me leh thaw. U chait u tra man khih man khan ni mesteng wi le man khih dei me ra. Hoi ru ai beiñ ki khon ki bru. Man hi ra. Kam nu man man me. Pa jana me se man te kat et te e dohnud me hadoh kat no. Kam nu te man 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 na ba e dohnud sang me. Nong pa jana me kat nu bor me. Mesa thok me da nga ka bei u kha me la ap de me ra. E dohnud pa je. Nu swei hi ra, ba klam hi ra. Ye hi ra ka pusai le. Ta kam nu dam klam, kam nu man ye mi pusai, haba dei khon me ta hap ye mi nong. Shisien nu mi thok sang ta pynïoh ba ye mi sa. Te mar nga dei pynthai re ye ba me pusai. Me ta na sarong me da khih mistri kat kane ka khih chat. Kat chola me da ku khot ba khih mistri. Waroh bru im ba ka da khih mistri pusai khon ba. Te phi dei chke phi te? Te me than sarong me so chke ba ne nga kynthai. Than ne me. Me so chke nong sngi le me wa he ta. La chong phi la phi sum te de. To pong ai ni chong le pusai da nga ta ka. Me sa ka ai yong me hi nong me nong wa me pusai ka dei khon kti yong me ta. Ka em hok ba, ka em hok ba ka me bud, pa ïa bud ka me the ni sa. To, me ban da ïoh ini ba nong. Ni nud ba ha me nga nga dei me ro klam me. Ta dang kat ni, te kita khynbaw, kata ka bei, wa em kam ki me. Em kam ba ha ki ka jingïarap na me nong. Tang wa dang poi por, wa em kam man me la ki ka jingïarap. Ne ba nga ka bei me, nga man te man da he, o ye da pynbiang me, ye da me pa ja ki chitom nong. Nang poi por, wa em kam me ki, kata da da wa me u ïarap me nga ye da ïarap me ïoh pat me ta. Nang poi por u kynmaw me ki kyntien ki u klam ba sneng me. Ïoh ong me o pa ïa ka bei, ka bei te ka bei pia itu kyntien ba sneng ka bei nga pia. Waroh to i wa to he. Sa thaw me, nang kynmaw me, nang poi por u em kam me ke. Ïa thaw me tu nga sulai o. Ka dok klam le bna de mer sa de mer nga. Kat nu chynrang da nga doh bong. To ham ïam rta la. Ham ïam rta. Ym leh pon. Mane mi ni khynnah. Kumno ong na kylli bru ïa nga. Kumno ong ki, i lai beit ka. I lai beit sha ïong ki ka. Ki sngewthuh beit ki, ki sngewthuh kumno leh. Kumno shu la ong ki, man ym ngeit snem ïa klam ko heh no. Chok jia ka, kumno me bynta. Na chakhmat shu la ka heh, ni than khian. To, kan em sam pynpho, kyrmen ba. Ham ïam tala, tala ta, en ham ïam en. Man ka man la, nga ri sumar ki ti pyrsa, ki pha la kam jok. Tala, en. Phi la wan pa. Ïa ka tu ham lai da chini. Sngewthuh. Ta pun. Phai ki re chai ne bad shi sngi ar sngi. Amra ba kwah o su lake. Boi chra ïa mai phi no? Aho, em re. Kulusi chai no ga? Ayung re. Tip ka. Ko te chra te ïa mai phi te tip sap re phi. Em re. Kana de hok nong boi pura phi te. Em re ïa le kwah o lake ba. Kana de hok sa ïa boi pura phi te jynjar nong manda heh ka sih te ïoh sarom nong. Tip ki jan yung jan sem, i chra ïa mai phi. Em re ba, ïa la de sngewthuh u sla. Tip ka. Tip an ka sta. Shong phi bei? Oh, pyrsa, da wan phi? Oh. Te, cha jai phi nong bei te? Ya, chok synrum synreh ka sa phi wan. Oh, ita kan te wat. Dam ka rena, ani por. Te em thaw lai phi ne? Ong te khreh la sa than. Dep le te da pynlang ka itu. Than te jied khawan na te ïoh da la. Pot phi te nong. Te, opo chini le wa ong lai thok ani sre bei. Wa bakla ka klam itu sngi da. Ka lad ka chini. Te, ka leh da po ka chini te tip sah phi dei re te. Da ong leh. Ong ïa ki re po ka sa yung han pia te. U ïa chra phi pia. Pai Drisa. Am ïa nud re ka kat ïa ki pyrsa pynbiang te. Pynbiang u leh bei hawa mynsiem anam suk ki te ïa em kam pynbiang u leh. Te to phi. Tu ka sngi la wa sit khlei o se nga la u klam. Chok bakla ïa se te ktien na khlei la. Ki bihak sok no ri bahai te wan. Phi, pai wan se yung. Manam em da phi da i la i ki i sok re te kum sien chong la. Oh, nga lai re de la tang phi le. Te dei lai. Wa dang wan ki kamni te wa dang maya ki nang pyrsa. Te dei dang wan ki pyrsa. Te la li wan te maya ki pha le pynjam. Ham chet khleh re le pha. I kynthai te i so ïa cha. Ho bong u bo, ho bong sdien. Ki dang li ki, dang li khan ki da. I thaw bam, thaw dih ki te. Pha le bo bo hi re. Sñiaw pa. Re li thaw ki pha, te li wan te. Te, i la sulai su bem te, wei tok nga daw, la thaw ki wan te. Ah, te, pyrsa te. Wa la le bha yong kat te. Te phi le, te le de miet te, phi le ham sit khleh re sa. Ah, te, te, jam thaw sien no. Ma bem te. Te phi la de miet na phi la ra. Te, pha le la chwa phi la. Te ïa nong te la lang sirop. Te, tam te, ai la en gos bet. Te smat wan mo wei tok ka lu sia la smat la yong.